kublai pimbaro ashwa bengin ya keren ya kimat ke bekongsan jong kadang video menta sengi sengaba like kene ke video kawe like ya pi ka aiman sim shibun but one click bon subscribe ya kene ke channel lad pi wan hasin ke menengkong share kene ke channel saya ngini ya sedang no ya kene ke video Haka ke video ngapen iye pilai dele ki smartphone 5G badang shu launch thamai India ki ba one bat ke battery ke Baheh lat pi ko ban Thied iya gine ki phone link ban Thied labu ha ke description jong ke video pila ban link page but order ya gine ki phone na ka link ka bang labu ha po ke description jong ke video what ban slim select but order ke na do menta kana ba phin yok lo ya gine ki phone ban bat tongin stang no kumta nangkong kalong ka Oppo K14X 5G kene ka phone ka 1 bat 2000 sanspa mAh ka battery ka ba backup ka ba slim bha na ban ta ban pe video yele ka game mat pendon ka man kasngi kanan ru chispa arpeo hertz display 5G support but saupeo sun watt ka fast charging video kumta kalong ka way Naki phone bakhlain hakne ka price range phone ka ba ar kalong ka IQ O10 Lite 5G kane ka 1 bat 2000 mAh battery ka bala ban bendon kam hadu chisni ne palat ka support 5G bat kalong ka ba biang phana ka benta YouTube Facebook WhatsApp bat gaming baro ka phone ka balai ka long ka Infinix Hot 6i 5G kaneru kade ka model ba dang thamai bat ka 1 bat 2000 mAh battery ka ba ai backup ka ba phaba lada phikwa ya ka phone 5G ha ka dor ka ba duna hre ka battery ka ne slim kaneru ka long ka way na ki option bha te kine gide ki lightly ki smartphone 5G badang shu launch thamai kiba 1 bat ka battery ka Baheh lat phi dang thmu ban Thied phone thmai ha kine sni pe bhai ya kine ki lightly ki phone kaling ban Thied ya kine ki phone na online labu ha description jong ka video lat phi kwa ban Thied click ha ka ta link but order no manta lat phi sngo tanat ya kine videos ko ba I like subscribe ya ka channel but share ya ka video but naik klik ban komen kono ka phone ka phi itan nan kono ka phone ka phi kwa ban Thied